to hakani ka por ngini let biang ban sedang ye kani ka jing hikai ka ba kodwar ka ba ngidang kam ye ka ban small thu shu ye ka Jingpynbeit ye ka jing im jing I na dakir kom ki ba per Blei de bo baha Blei de ba iet yingi ulang pa janga ba topi ubakwa ban Jingpynbeit ye ka jing im jing na jukun mau ye tu kitab sambo Blei wang ngan kmi la ka khamat alor jome wat long ku mukulai lum ni ku mukhashwar ki badan kam law na la kam ringan shukmi da ka khamat alor jome ka bamat bau Blei kwa satya ye ka jing im chingi ba ngeniat ka jing im ka ba kendriang utip bangi dei tang ka khendau utip bangi dei tang ki brio ki bamdan jingla na la de but wat la dangi persang baniat be kat no harga jing im jingi kapoy ga jaka ka bakla mala ka por na ka taka daw abang kren ni gani ka Jingpynbeit na kren shapang ka jinglong ka jo Blei bo Blei u sotho ingi kum la ki khon ni ru ki khon na do badang ret adu bagin la he la samla ni ai kren ni ai sneng ni ai Jingpynbeit ki bar kum jo Blei le kum tai ni ai Jingpynbeit ni de ki kom bu per Nakata daw nga kwa ngan kren ni gani ka jing kren ka banga ai kerteng menta da ka weipat bat ka taga dai wat la ka dai ka jo nrei nga ai kerteng da ka weipat ba ka taga dai ka Jingpynbeit ka ba na ka Ktien ka jo Blei ka Jingpynbeit nga la ban bu ne ka Jingpynbeit da ka Ktien ka jo Blei ka taru ka dai ka badan kam ba ha bangin sngot ho namal ngayo I ba ka Jingpynbeit ka ba da ka Ktien ka jo Blei le singa la ngan ong ka dei ka ba kraw tam mi ka jing im jo Blei nganut ban ong ba la da ka Jingpynbeit ka wan da ka ba pio na ka Ktien ka jo Blei da ka jing shai na ka Ktien ka jo Blei da ka jing sngot hu ya ka e ka ba ka Ktien jo Blei ka ong ba ka Jingpynbeit ya ka jing im jo phi ka ta ka dei ka Jingpynbeit ka ba kraw tam na ka Jingpynbeit barang na maka ta ka dei la da ka wan bet na ki brio da ka wan no ka ai ngoi Blei ka tan rei la da ka wan na ka Ktien ka jo Blei na ko pinom arta tin ko ngoi ka ta penyo I ka jing im jo phi kan poi bet chibadai tingini pet ya ka ni ka Jingpynbeit na ka Ktien ka jo Blei haki katukat ni teliki rukom ngan pen I fi le singin ya kan tangi ka ni ka voice message ka ba sanspan rupusan namar ka ni ka dei ka ba nga kwa ngan khamsong slam ka ba nga iet ban kran ni ka ni na ka por ka por pi u Blei u la bo ya ka Ktien ka jo Blei kana wala pe ju fi snap ya nga ka ni ka por pi sngo yo Blei ba pi yo sngo ka Ktien ka jo Blei nga ngai dan sibon ka ba sngo yo Blei ma ba ki yo sngo ka Ktien jo Blei Henry pila ju per khat ne em kan ja ayu ya ka jinget ka stan jingi ladangi klem dan ka Bible ladaw Blei klem pelong bangin yo ya ka ni ka Ktien ka jo Blei ka jing em jingi ka et rai ka banja kumno trai ngin shakri yo Blei na ka taga daw ngi de ban num klet de ne ba ka Ktien jo Blei ka de ka jing ai ka ba kraw ta mingi ha ka ni perthai ka bangim de ban klet da lele ni tip yo Blei de na ka Bible ni tip yo Jesus Christ de na ka Ktien ka jo Blei ni tip yo men sim khoi de na ka Ktien ka jo Blei bam de tang ta ya ka jing im jingi ru la Jingpynbeit de ka jing tho ki ba dan ka ni ka Ktien ka jo Blei tenga kwa bagan pen I fi ba ka Jingpynbeit ka ba wan na ka Ktien ka jo Blei ka wan haki lai ru ko ka baning kom ka dei da ka bangi puli ka ba ar ka dei nda habangi la pusan bahai ka bat ka balai dei nda habangi yo snau ya ka kita ka dei ki lai ru kom ki bangayo I ki Jingpynbeit ki ba wan na ka jing im jo Blei ba haba pi puli Bible ka don ka por ba Blei Quran shafi
Kajing pule Bible berapor kadai kebetulan kami ini nomor abangi pule. Marsen pule ke Bible kita ki Ktien ki Blei Quran. Kabar ke Jingpynbeit ke khams ngotanat kadai bahaba pi ngade pule bat pi pusan pi meditate pi pusan ni ke Ktien ki Blei. Kadai ke Jingpynbeit ke crowd palat ngatip ba lada pi pusan ni ke Bible pinlap bo Blei Jingpynbeit ifi. Namar ka pusan ni ke Ktien ki Blei kadai. Kebetulan kamu Blei Quran berabor kitab Sam Hau Joshua wong meni ay perkat yang ni ke Ktien ke jangan senyabat seni. Ikan ni ke Ktien kadai ke puli ke pusan bat ke Blei kadai ke sengap. Daga besar skor ke Ktien ke Blei ku mengakran mengamta sengap. Kadang ke Jingpynbeit ya ke jing jauh. Nama ke sengap ru kadai ke wain nak ke Jingpynbeit ke Blei. Blei wong lebih puli ni sisi nong rom lo mespor khan nyau. Ktien Blei ko ang ke jinget ke jana ke bayo snow. Bat ke bayo snow la ke Ktien ke Blei. Daga kat bapinang snap kawalam ke Jingpynbeit ke hikai ke seneng ke peniai ke jing jauh ke peni ke pensyai. Dengan kuat akan ke por mengini pet yang ni ke Ktien ke Blei. Ayu bangabado ke keren ni ke Ktien ke Blei ke rukom jong ke Jingpynbeit. Ngini sedang agak ke por nungkong ngan puli. Ngini keren sibun mahatang yang ni mendak sengi. Magata kadai nakalanong ke khat khandai jong ke kitab Sam nadu khat ke abanyau. Ka ong ngini ke Ktien. Ka anyu trai kalang ke bajanai ke bapen mahapat ia ke mensim. Ke jingpla utrai kalang ke scam. Ke bapen start ia bersida. Ki hukum utrai kilang ki badai ki bapen kemen ia ke donot. Ke hukum utrai kalang ke besngur. Ke bapen syai ki kemat. Ke jing syapti utrai kalang ke bekot ke benek junam. Ki jing bishar utrai kalang ke besisha. Ki bahok barop har. Kilang ki bakhami kuwa iki bani keksiar sishakan bani shibun keksiar banala. Ki kham tiang ru bani ke ngap bani ke jing jauh ke rawlap. Sengap ahi ke Ktien kaong. Ru putet hakila maham. Kamut la Jingpynbeit la keren lupa la ahi ke warning. Yau syakri jome. Haga besumariki ke dan ke bainong ke bekrau. Wayu balaban syampang yang lagi jing bakla. Tupin kuat memang anak jing light beri. Kangelau syakri ni pop belemeng. Wat ai bikin dan bor lor jonga. Anda kumtangan long janai bat ngalong kuat. Naga jing le palat ke bekrau. Pindah puli ia kena ke dekat ke bangga puli mentana duduk dekat benyau tertar. Ngan suang baik tangkau ke Ktien. Baga Ktien ke Blei ke dega Jingpynbeit ia ke jing emceng. Kuren hang ni sepang ke jing janai ke jing penhapat ia ke mensim. Ukuran hang ni baga Ktien ke Blei ke lang ke pensyai ke kemat. Uang hang ni ia kini ke Ktien uang bahaga Ktien ke Blei la maham syakri jong try. Bat haga besumar ke Ktien ke Blei ke dan ke bainong ke bekrau. Udah ong hang ni Ktien ue balaban syampang lagi jing bakla. Tentang yang tip hang ni bakla. Ada dah pulih ke Ktien ke Blei kaya bangin light lagi pop ki balek meng ong ke balu. Bangin long janai bangin long khoi bangin na ki jing le palat ke bekrau komut. Fi ke Ktien ke Blei ke penlong ke jing emcing bangin umpoi si ke jing sarau. Lepas pulih si saya ke Bible bagi meditate ke rukam. Ktien Blei berabor kan I think AIP. Bapindu ke jing sarau. Nama ngayo i na Bible pa Blei Quran bahaya ke jing sarau. Bala dengi sarau him dan jede berblai. Te ka Jingpynbeit ia ke jing emcing ke lagi Ktien ke Blei. Ma pulih shwa banin si pet shushu ini ke jing kai. Tang ini pulih ke ne ke sam ke besis pak khat kendai. Ngasai perkhat ke ne ke sam. Ke besis pak khat kendai. Ke ne ke sam ke ba jerong tam apa Bible brokwe. Ke dalam besis pak nyau pun rutuli. It hot. Ba pilapin muddur bagane ke sam u nong tho ia ke ne ke sam.
ukuran baik tang sepang kebesumar ia Ktien ke job Blei. Bro ngetip dia ni ke sam besis pa kat kendai ke dekat besis pa san ke ong. Ke Ktien ke jome kalau ke syarak ia ki kejat cenga. Bat ke jing syai harga lenti cenga. Tangga tak bila semut ho. Bagi Ktien ke job Blei ke dia syarak. Ke Ktien job Blei ke dia jing syai ia ke lenti ai jingi. Terdaw ke Jingpynbeit ke bawan na ke Ktien ke job Blei ke dia ke biang palat ia ke jing MJ. Maju ong ia ke beriau berobor banga keren lah ni bangi selok kum tu paralok hi. Maju ong teng ngiat lat palat na ke Bible mat ngi klame keren ki iki berana Ktien ke job Blei. Teng ile iki ke jing shekil Blei sebar na Ktien ke job Blei. Dan ke por ke bangi peniat ke kamu Blei ru da ke ba da ke jing peniat beriau jing ngi simpan ban na ke pertai. Bat ni poya ke jaka ke bakla. Namara bangi poya ke jaka ke badum. Pimla bin tebe jing shai de ke aka. Dan kami ke jing shai ke baklan mani ke jing dom magata ke de tang ke Ktien ke job Blei. Maji i ke beriau ke shimi ke rai ke bakla. Maji i ke beriau ke le ke pomdai ke jing im. Kadau ke de bekim dan jing shai ke jing im. Kim tip ke badai ne ke pomdai. Nama bekim trep ban pelet jing mat ke Ktien ke job Blei. Fi ke Ktien ke job Blei ke de ke syarak. Wat sepule ka akum to. Fi kene ke pertai ke bangi im bangi ke de ke bedum. Mentakat se ke bangi let ni dalam mobile phone. Bara bibat di ke mobile phone so fi. Apa jeng ke mobile phone ke de ke bala long kerku palat ke brio. Nama nangi pai ke jeka ke bedum belit light. Ni say ke mobile bat ni penme ke torch ke badara pa tu mobile. Bat ke yarap bangi niat bangi num jutut bangi num bakla. Fi ngakwang anong fi video ikum ta ia kene ke pertai ke bangi im. Kene ke pertai ke bersyukur, kene ke pertai ke bapen bakla. Ke bedum hadu kata tabat kanang dum. Hari walik kelat ke torch ke jauh banget. Kam ke mobile phone. Ke torch ke jauh banget kam dai setia deki internet ya. Ke torch ke jauh banget ke dai ke Ktien ke jauh Blei ke dai ke syarak. Ia ki kejat jengi bar ke jing syai ia ke lenti a jengi. Ngakwa bapin buram bahai ke ni ke bang keren. Namar ladangi buram ia ke ni ke Ktien. Kan ia rap ia ke jing em jengi. Bagi Ktien ke jauh Blei ke dai ke syarak. Piju perkhat ia kata. Maka syarak ke dai ke rap matebe jing syai banginum juntut. Banginum bakla. Kepenbeit kepen i ke jing bakla jengi. Kepen syai ke jing ya jengi. Kata ke dai ke Ktien ke jauh Blei ke bakodor. Nasotenat ia ke sam ke bersispa kat kendai. Naga dekat ke bersispa lai po. Ke ong ini ke Ktien. Sengap dengan pulih ini ke Ktien ke ong. Ke bapli ke Ktien jeme ke ai ke jing syai. Ke pen syempang ya ke bersida. Fikir ni ke Ktien kan. Dan ong biang sesien ke bapli lah ni. Ke bapli ke Ktien ke jauh Blei. Ke bapi pulih ke Ktien ke jauh Blei. Fidan ke beri ke bom ju pli ke Ktien jauh Blei. Kim dan porban pli ke Ktien ke jauh Blei. Fikir ni ke Ktien ke bersungguh tenang. Ke bapli ke Ktien ke jauh me ke ai jing syai. Nalah julet yang dan ke bom ju pli ke Bible. Pim ju pli si sien ru ke Ktien ke jauh Blei. Kayeng jauh fikan poy ke kelumar. Pim tip iru Blei kuat. Mana orang ayu nama Blei nama keren sepi day keren lembag ke Ktien ke jauh Blei. Pisu ngekat ke baong ke beriau. Pisu syailam ke jinja saudang. Saitan lupan kelak kongpong ke yeng sempen kelumar lut. Nama bangim tip ke Ktien ke jauh Blei. Agak ke sam ke ong. Ke bapli ya ke Ktien jauh. Ke ai ke jing syai. The people million ban plate ke Ktien ke jauh Blei kan wan rajing syai. Bat ngasai sotenat ini ke baong. Ke bapli ke Ktien jauh ke ai jing syai. Bat ke pen syempang ya ke bersida. Fitip kamu ayu ke Ktien ke baong ke pen syempang ya ke bersida. Fitip kambun ke beriau ke bapli ke Ktien ke jauh Blei kim syempang. Nama ki klem sida siro.
Kini ka ai ke babu ka ka pensem phange gi besida video kamot kumno kamot ba ka jinglong men siem ka jinglong jing im jingi habagi pliet e ga bible hingi de ban pentli lot de gitu gi jing snow to real jingi pentli lot de gitu gi jing tip jo fi bar khai pentli lot de gitu gi jing nang gi jing snow start gi jing snow la jo fi bar walit persang ban pliet e ga bible ban yet e gi jing bakla jong kala ne ban yet kumno pini nia gi breu no pini pini yak nia walit pulie kumta walit puliero de gi jing artien ne de gi jing long nia naman kita ni pergi berpuli ke Bible la influence la ni la peniat ye ke jing puli Bible dah kerukom jinget ni. Ubalong Katolik upuli ke rukom jong dur Katolik ubalong Presbyterian upuli ke dur Presbyterian ubalong fellowship upuli ke dur fellowship ubalong mau lala ke jong. Bat ni tahan ni ke Bible ni puli ha ke dur jong kata. Ngasai ong berabor ke berpuli ke Ktien ke jong Blei. Ka ai ke jing shai. Bat ka pen champagne yo besida kamot wengut na ka jinglong jing im jong pi ka niam ni ka rukom puli ka Bible kum ka Bible ka Ktien ka jong Blei. Haba ka keren ni fin nai perkat niam. Dan ki dekat ka Bible ki biapan jam. Biapan jam no ban yait no suai na mar kami hap bat ka jingle niam jong pi. Bat teng ngim tre priang ki tangi bat ki jing har peteng jing ngim tre priang. Nama belai ka Bible ka keren persyai ka tu lani ka hikai da kumoi pat. Fi day hang ta da pi puli ka Bible masih setengah ni tim orang apa puli ka Ktien Jamaica ai ka jing syai. Ka pen champagne yo bersida. Kham sida da pi puli Bible. When lot blind berkhot na ka jing long jing im jopi when lot berkhot puli ka Bible da ka pi orang try keren sanga. Ai ka Ktien Jamaica pen bet yang da pi le kum ta. Finyo i kataken kedai kerukom puli Bible ke badai. Kataken kedai kerukom puli ke bapli ke Ktien ke Jamaica ai ke jing syai. Haba ke syai ngakwa finiyai haba kata ke syai. Wali yai susi bedum yai kata ke syai. Bat ke ai jing syampang ya ki brio ki besida. Haba ong ki besida mbi atang ki bapit ki balong simple kum tu ubesida gamot udah brio ubala pentli lot par khoi bat uang try. Ngam snot hu eru hikai ngana gani Ktien ke Jamaica. Katakan kedai ke jing sida ke haba pipuli pinio I bau Blei un pensyai fi haba pipuli ke Ktien ke jong Blei. Nangit kene kalau ke jing ke hu ye ke jing em jong fi. Tingin ni pet hakene ke por. Kumno baga Bible kalong susu kabala ban penbet ye ke jing em jong. Ngini pet ye ke nem da ke sni. Pi ngan pen I nagani ke Bible kat tu kat ni ngam ong baro tamangin kami keren benia ini. Maka tagalong bayagani ke Bible ublay ulapnya seriye mika. But sibon ba ki bangila ban snoto. Ulapnya seriye ia ke Ktien ke jong Blei but ki bangila ban snoto. Nagani ke percaya. Kabaningkong kabangayo hag Ktien ke jong Blei. Bau Blei upanya seriye ia gani ke Bible. Lalu pin pule nak siti ke jong Jacob. Pin lap bau Blei upanya seriem ia ke Ktien ke jong Blei. Bakai yet kami. Tangi ni pule ni siti ke jong Jacob. Kalau nam ke balingkong ni pule ni rudhat ke baar puar. Titulang fi kinong le ia ke Ktien but om tang kinong snow dah ke bersyukur no ilade. Nabanada no long nong snow ia ke Ktien. Kamu ia ke Ktien Blei. But om unong le uni ulang kumu beri ubekmit hu ia ke kemat ke met jong ha ke yet kmi. Namar ulah kmit hu ia de bo let no but kumni ru ulah klet no ubekum lo long.
re ba jar ba yai khmi tho shi ga hukum ba jana ga mo chi ktien ga jong blai ka ba ga jong ga jing palai lo but u yai ne u ne ba long nong sngo ba klet no re nong le ga kam u long ba suk na ga jing le chong pi ka ktien ga jong blai hang ne le pi pe ba la pa ne sriem ba ka yet khmi ka mera ka yet khmi nga ngai khamboni gi brium dan shu we ro ba nom pe yet baro ni shat ye pe yet le pi kre le pi mo le jing le hi pi pe yet na ma pi no mi e le de la ni pi no pa pe gi we pi so tala di ban pe le de a yet ka biang ne em ka jan sem ne patalun ne ka khamat ka khamut ne ka snyo ne ka mo ni pe a yet but na ni pe yet ni le de hang no ka bakla but hang tang i pen be fi din ka ta dao balai la pen sri me ka ye ka ktien ga jong pe ka yet khmi na mar ka long thik kum ta ba pule aba ki pule ga bible fi page ka ktien ga jong blai fi yo i le de hang no fi bakla hang no fi duna but hang ta fi yo ban pen be ye la ga jong ka chi am ai ngo u blai ba blai so tho ye ga ban pen sha ngi da ga ba pen sri ye ka ktien ga jong blai ba ka yet khmi Jacob unang ban pen sha ngi đâu ai ngi bangi de ban page ka ktien ga jong blai ko mangi page ga yet khmi teng teng ilong thik ko muni brio ba khmi thu ela de no la mi kule no long kum no teng teng ilong kum tai pule bible la tip la yo tang i kle no teng re ai ngo blai ba ga yet khmi da ga dan ni na kwa pini ai pe ba yai pen bai ela ga jong ka ching ka ba ar ga ba ngai yo i ba ka bible ka ong la pini sriem ye ga ni ka ktien ga jong blai ba ka le fi pule ga shi thi ga jong Paul shi ki na Ephesus kal nang ga san ka khat ka ba ar pun rio u ong i gini ki ktien ha ba Ukraine shi pang ka balang ka ba long ka met ka jong Jesus Christ u ong ba unio pen khoj ye ka ha ba sat ye ka da ga jing sat ka da ka ktien pinda pet ha ye ga niru ha ga Bible balai la pen sriem ye ka ktien blai ba ka namar ka ka pen khoj ye ga jing ka sai ka ka sai ka ka pen jas liang ro me dang ba ka pen khoj ba ka sai ka pen tengen ro ka wan ra ka jing tengen ka pen khoj ye ga jing ba de ne ka daw la da ki briu hi kim de ki ba pule bible teng teng ki shi snow biang gum to kim yo i kim snow tho ka jing em ju ki ga long kum ju ba fi nga ji yo i ne ga bai ba ki dan ki briu ki ba shek ri blai ki ba khlem dan ka chen shi ga jing ki ba khlem improve bo da ka ktien ka jing mo khlem da manong gum khlem da mo khlem da improve te khlem da ngan bu no ktien ka si ba pi khlem roi mo ngim de ki briu ka bom biang ha ka jing shi sha ngim biang ka ktien ngim biang ka kom so tho ngim biang ka kom le re kat pa pinang puli ka bible kanang site i ki tu ki jing long ki bom day kanang site ka pen khoj yo ki jing sarang ka pen khoj i ki ktien ki ba ki ba khor ki ktien ki ba snil bi ki kran ki briu ka pen khoj ne ki jing arsap ka pen khoj ne ki jing mo ki jing pop le meng baro mo ang bible pen khoj ngi ne ki tu ki jing long bom khoj baro a ki jing hi ka dei ka ba nga kwa ba pen yo i ba ka ktien jong ple la pen sri mi ka ba ko na mar ka pen khoj ka pen ja tengen mut dul phila man im kom ko let's say la da nu briu bom ju pe yet tang biang rem ju da nu briu ba klem ka briu la ban im klem ma pi te bam banga ma pi ki bangai ngim la ban im klem ka ni ko ka blong ka ktien ka job lai ka ba put nang ta
Jingpynbeit bahang ni. Upunya Sri yang mereka Ktien jauh Blei bagadut. Masnul ngok bau punya Sri yang mereka Ktien jauh Blei bagadut. Uang agak siti ke jauh Petras ke benengkok. Kelenang ke baar. Nak dekat ke baar. Uang kum ni. Kum ki khunlung badang ka. Tupin kuat hiri-hiri ke besngur ke dut ke bedai mensiam. Kenang bapinyo san dekat ke Jingpynbeit. Lada filamat bau try ulang ubusbon. Fi abang ngekeren ni ke Jingpynbeit ke bawan ke Ktien ke jauh Blei. Pinyo i ke ni ke dai ke badan kamba. Ke yit kami ke dai ke wat. Ngiyo i ke jingduna. Ke ke dai ke bapen khot ini ke bapen jas liang ini. Kedut ke dai ke bapen tengen. Bat ke bapen san penrang ba. Pen klain ye ke met jung. Upen ni Sri yang mengenai kedut bat ke Ktien ke jauh Blei. Piteng teng dan ki brio. Ke sayo ini yang mi ki kelong. Ki bayap no ki kene. Ke por bagi dangka. Ki bapeli la supendi di kidut pauda ini. La su ai ki kadan ke ba. Ngan su ong no da ko ki kenten. Kadan ke batuna hangta. Mereka i ke bangamut ban ong. Ngayo i ba kedut. Lada kalong kedut jong ke keme. Lada kalong kedut ke keme. Lada kadai kedut ke ba pidi na dut ang kalung na ke keme. Ngala syongkai bat ki doktor ki badai ye ki kalung. Ngakeli ki ong ini ki Ktien. Hakajing snow tho jong ki ba hakajing tip jong ki. Hadin bagi lapule. Ki snow tho syai bagadut keme kalong ke complete diet kadai ke jingbam ke balong complete yo kulong. Don ni lei wei doktor i ong yang akum ne. Ong ke jing sisa. Kitu ki bengi ai mangi, kitu ki gripe water, kitu ki banisan, kitu ki mo kitu bar kaya jing sisa kin dan kam. Lada ki brio kinang bandi be de gedut kene ado bakan da biang. Namar po jong gedut kene kala biang lut nadong sedok. Kejingdan kami ke mer brio Blei lut au kumta. Bat ngas no tenat abang ngatip ye kata. Namar ngate ngapenuan si ke Ktien Blei. Syong bat ini doktor batai ngai kata. Kelikai tu nyang sopet yong ye kata orang imtip. Namar hapo gedut kami ke biang lut nadong sedok. Bat ngekuak ngan ong ifi nga kat menganang syong bat itai doktor ngayo jing syai. Babo Petras u ong igani Ktien. Usnut ho. Habo Petras u ong igani Ktien. Kum ki khonlung ki badangka. Tupin kwa heri-heri ke besngur gedut ke bedai mensia. Kenang bapinyo asan deka asyik Jingpynbeit. Ngasnut ho ba. Ngadang idang sedang wan syakri Blei. Katukan ni por. Ngidon kambay igani gedut ke bedai mensia. Wali kwa bam deka tuga ngan ong laka ong nang ni. Wali kwa extra deki amul deki tuki moki egi tuki everyday neki egi tuki baki yadi inta. Nak kwa deki wepat. Lada kadang day fi pin kejit iga dut keme kadai fi bapin ngaw wenang ta. Namari gi sieng jopi sipa an pen klan. Iki organs jaga met jopi sipa gi dikhat met bara an pen biang lut. Don nilai ki doktor ki baong kumne ki ong bagi kelung ki bedi iga dut keme adu bana biang kapor.
ki kham long sharp ru aga memory ki kham klan ru ke jing mo berkat nga kwanga no ngi fi ni ko par ke jing bom biang ga dut ke men ru dang red ka penduna yo priu duna no reng no ba pinyo idan ki be sekri blai ki be duna no reng no kadai baki baklan do sedang ki klem de di ba ai ga dut ke be diamond sem ka pen ken reng ni ke jing em ka pen kedor ka pen mo ka pen baklai ke jing ai nanti takadaw nga kren nang ni ba pindup snutho ba ka Bible ka haba ka pensri yem ye ka Ktien jong Blei ba ka dut kidan ki jingi kai ki ba krau pala ya ka ni ka Ktien ka jong Blei ba ngidan ka mana shai ba ka ni ka Ktien ka jong Blei ka day ka dut ka ba diamond sem wat pat ko ada ka way pat la da ka nang day fi da ka dut jong ka kame ka ba mot haba bidang dan kami ki jingi kai ki ba long pio ki ba janai na ka Ktien ka jong Blei ki ba koi di bi da ka dut kame nang tadi ngakwa ngan peni fi ba ka Bible ka keren ru ye Ktien ka jong Blei ha ka tur jong ka white lam al liang city ha ka tur jong ka white lam al liang city ta ka de ka bang yo I na ka ni Ktien ka jong Blei puli ka city ka jong ki Hebrew na sa u khat argon nama ka Ktien jong Blei ka long ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba kham ne pa ni no white lam al liang city ka pa pe du ka pa pani khlal ka jing emer ka men sem ki mat clench in ru bishar ka jing mot ka jing tu jong ka dano sigen tien gan chu ang ni fi ka ding par ai ba ka Ktien ka jong Blei kan dei ka sakti ka ba nap a ka jing em jong fi pitep ha ba ka Bible ka ong aliang sakti ka mot kum lo ka dei ka ba phi krem ni ki wai phi Jingpynbeit ye ki wai pat yala diru ka Jingpynbeit la ngajulap ye ne ba ka ja ka jing em jong a ba wat haba nga kren kum ne shafi ran ko por bo play kuran shangaro namar ka Bible ka dei ka white lam aliang soti ka Bible ka dei ka white lam aliang soti ka bangi don ka man te ba mdei tamangin shukran ni ki wai harai ka Jingpynbeit ru ye ka jing em la jang nganam kuran ni ka white lam namar ka dei ka bichrong harai nga kwa ba ka white lam ka dei ban long ka banep ka dei ban dei ka ba pila shut bahai ka daga ba piyai pule malang ka por khna ma kan nep daga ba pinang ye ka ban pet ba ha ba ni ka white lam ka dei ban pernai bo no shuan unum la ban tur shi ka jing em chang fi teng teng unong shuan u pet shi piu yo I vi bo kai ka white lam ka kamera shong kai pi wa ajro man pen I tanat unum da ting e pin rei sei ni ka white lam practice ka kamera pi shong pule ai bo sai tan yo I ba pidon ni jing tip kum no I Ktien ka jong Blei pinang man pen talan white ban tip kum no ban ne ba pin yo I la da finang kum ta Ktien ka jong Blei kan Jingpynbeit fi kan lo ka jing ka khui ki wai bat kan lo ro ka jing la ba pin yada yala ka jong ka jing ban ye le persha ki bo jing tu te ngakwa akini ka por bangan pen I fi sa ka wai da kat kum no Ktien ka jong Blei u Jeremiah prophet jong Blei khrau u pen sriye mi Ktien ka jong Blei kum ga ding ka ba me es ngot na ti ka ta ha ka jing pule Bible jong nga shem ba ka ta ka ding ba khrau pala o Jeremiah u ong kum ne agala nong ka ba art ho Jeremiah ga khat ba prawo na ba kat ba nga kren nga perta ka jing le jubor ba jing ti na mar ka Ktien Blei la pelam ka jing kren ben nga ba ka jing ke ben bro shi su bat la nga ong nga nam kren shu shapang jong u nga nam kren shu ye ka keteng ga jong
uang kumne. Hanta ti don ha ka do nuot jonga kum ka ding ka bame. Bala set kau pa pagis im jonga. Ngala tight ban kan dan ban set ban ngamla shashu. Fi kani ba ang hanta ti don ha ka do nuot jonga kum ka ding ka bame. Ka klem translate kum badai. Ha ka ktien pareng ha ka English kam ong tang kum ta ka ong. But his word is in my heart like a fire. But his word is in my heart like a fire. Henry Ktien ke jong Blei ha ka do nuot jonga. Kame kum geding. Fi ya ka Bible. U Jeremiah. Open Syria mika. O geding. Engas no tanat palat ikata. Baka Bible geding. Ika jing imjing. Teng isek perkhat baga ding gede be tang ke tu ke Jingpynbeit tang ke bor ke jong Blei ke hiar ke jing imjing. Ai ke tang dei. Hari ngim jukun mau baga Ktien ke jong Blei kedai ke ding. Kedai ke ding ke jing im jong Blei. Ngakwa te baga ni Ktien ke jong Blei kan me ding ha ke jing im jong fi. Ngakwa baga ni Ktien ke jong Blei kan pelu apa ke dok nuot jong fi de ke jing shiram. Bapin keren ya ka. Pituk abak ke keren ya geding ru kedai ke keren ya ke Jingpynbeit koi. Ke tangi ki jinglong di bom dai. Ke tang no ki kinja stat ki besok. Ke penmi ia ke ek babahan ke ding. Berlut ia ke tu bar khat ke bom dai bandan. Pada baga tang do i gitu penyo i ke kelalong ke jingim ke besai. Masotanat ia ke ni Ktien pi. Ba u Jeremiah udana ke jaka ke ba ula jan bakla. Ula jan sanyeno ba ulum keren shu ia ke Ktien jong Blei syarajai dari Israel. Nama ke jing syar ke ben. Nama ke jing syar keren ben. Nama ke jing kentai. Nama ke jing lea persya. Fia ke jing long priungi tap bakla bun sin bangim tre en syakuri. Ngim kwa shu bani hach kwal. Ngim sengo kwa shu ban tuai. Ngim sengo kwa shu ban lejing sang lani ban keren Ktien ke jong Blei lani ban Islam ikibai. Nama ka daw bagi briugim priang ka ba ar gede bangi klem yo i jing sei so. Teng idu jingkerman na bagi briu ki pendo jingkerman. Teng bagi jaga jing jing em shimat yeng sam ngim kwa shu ngin syakri yo Blei. Bat bun baru ki bedon hanta bagi besyong sendan bagi klem tre shu baniat khmat pitip ka daw. Ka daw gede bagi Ktien ke jong Blei ka klem dan na do no joki. Lada ke Ktien ke jong Blei ke dana pa ka no jong pi pitip ka yarap pi dei ha ka por ka pi snow pi yar pi la pa jalot pi dan lat sho. Dei hangta pinyo i bagi Ktien ke jong Blei ka yarap ban penbet pi pa pinom le untuk kan meding pa ka no jong pi pini yang biang. Blei penbet ding de Ktien ke jong ba pini yang biang bania chkhmat. Ba pin la bania de lenti ke jong trai. Ba pin la i ke ban yang ke lenti ke jong Blei. Finland pendap ke jing temu ber ke jing khat ke jong Blei. Fi ke Ktien ke jong Blei ke krau palat habau pen seria me ka ba ke ding. Fi ke ding ke kren ke passion ke kren ke jing shiram ke ba bu ke ba Blei tap ke dono pinda yo ke Ktien ke jong Blei ke dono ke jing skun ke mense. Na ke Jingpynbeit pau ke jong Blei ke dono pi ke don tu ke jing shiram. Ba pi kwa ke ba pertama ni thu ba ni lap ki wei. Nama ka me gading ka do no jong pia vio ka Ktien ke jong Blei. Na ga daw to nin don ke Ktien ke jong Blei ka belong ka yit kmi. Ka belong ka ka belong ka dut, ka belong ka white lam aliang city but ka belong ka ding. But pinyo i ka Ktien ke jong Blei ka dei ka be rapan penbet ia ka jing im jingi habangi hat nanti ha ni ka pertai. Tetengi ni aingu il try nam ta ni Ktien ke jong Blei. Ko pangadap de jing snow ye ni Ktien ke jame ke bang kren. Mat ngada ngai a Blei meni o buram na ni Ktien. Ana kmilen ti ko pa ba ke brio baro ki ba yo snow ye ni jing kai men de sni. Kin la kin try. Ye ka baniat a ke Jingpynbeit ka ba kham dei
ka ba kham shisha ka ba kham khrao ka ba dei bet tang na ka ktien ka jame na alo chame ka bura ka tang ka chisu duai amen. Bless you.